Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Katkum ki khobor boleh ulum ke sorkar Maharashtra kalarai ban Khang ban de ya u jingdi sting energy drink bat kiwe ki jat jingdi penbua ya talwer ki sanspa meter jong ki skul. Kani kalong hadin ba kata kajing perkhat ya kajing syakta ki khenna nakum kini ki jat di lanikum kini ki umsoh. Ya kani lapan bana hapokat State Assembly the Food and Drug Administration FDA Minister Narhari Zirwal habajubab ya kajing kli MLA ka BJP Vikram Pachpute. Zirwal ulong palapha ek FDA ban pentrekam ya kani kajing Khang hakaba lada shemru badan bade ya usting ni kiwi ki jajing di penbua hapo sanspa mita naki skul an syak pensitam ya kini kinongdi shu labanro iki bab penyat skul makin penlong ya kajing sngotu ya kajing ma kabami nakini ki energy drink ki beri ki basempang ki juban juru ba kadan kajing ma na kajing di ki energy drink nakadaw baki dan ya ki caffeine bat shini kabamlong kababha ya ki khna bandi khamtam hagarta kabarit jangki